ai kublai sabaton bakemani pi baro hakanika janmit ni khots ngupai pi hakanik por bani so lang bat ni kanambar jingrai kaba arspa prapunyau nakaba thamai arspa andru phulai nakabarim paung wat klet ka sabaton wat klet ka sabaton Lager kujong utrai Nakata yau long bakor Babha tambah pernai Kai jatai na jing trai Kaya tu jing it blay Jing syai jong kawan hier na uk baba isnei kublai yai kublai sa baton bakut kublai yai kublai ka smikut utrai Rakeya sabaton Yudrai tumanis Hagisen ran ulaong Ngalong lenti jing Ladahang ningi labut Yala Batun ki umbaim Kublai ngim Yai kublai sa Batun bakut Kublai ngim Yai kublai ka Skikut utrai Kasni kabagentang Kasni kajing menba Irwaya ro yu Jisu Ulok jongki kena Kunong pedim bajem nut Katno basbun melong Gular longka bakodor Hado nut ba mensyong Kublai nging Yai kublai sa Baton bakut Kublai nging Yai kublai ka Skikut utrai Ini soalang sa kawai kanambar jingwai Kaba chispa henry poar na kaba Thamai Bat chispa Saupu kundai Na ka jingwai kaba rim Kaba ong pen impat yengi Ini soalang kini ka jingwai Daki sur Jong ka jingero Kat bangero yoblay Hagani ka janme Ngingo na benta Ukon jong me ko try U Jisu blaya pat syap neng ulet pai Hallelujah burom jong me Hallelujah amen Hallelujah burom jong me Yangi pen im shen Ngingo try ya me Human sim ka jing shai Ba u pen pao yu nong pen im ba janai Hallelujah burom jong me Hallelujah amen Hallelujah burom jong me Yagi pen im shen Kabor bat burom Yu kon lang rod blayam
Bayagi pop jongi upendam umam Hallelujah burom jomi Hallelujah amen Hallelujah burom jomi Yangi pen imshen Pen impat yangi Jing ijong mi tu ai Da gading na breng yangi tu tve a try Hallelujah burom jong mi Hallelujah amen Hallelujah burom jong mi Yangi ben imshen Nyai kublai pi barok ki besok lang Bat ngi ke jing ruai rok yo blai kan ke jan me Ngai kublai sebetulnya pi senpai hakan ke jan mit pan ngap diang sampai lain pi barok hakan ki bapek hakan ke video lembah haki ing kisem ki jong pi batu blai nang ker kui pi kat bang yo ai ki jing hikai nak tin jong blai hakan ke mit pat kun juruk lembah ki jing ruai bang ruai rok bat niai nak seprang ya ke jing sakri jong ni bang yo ke jing ruai sedang sau spak khnyo nak bat mai ba lai spak nyop khandai nak barim ke boong nong penim uyalam yang ngah Nong pen im uyalam yanga ayu pat ngandang dulan ngala ma bandang artatin ubangan sim kalamat jing sup nang ka jing pen ngen blai da jing nget ngan sno ha u kat ka ba Jahangangange Barok balatip da'u Kat kabar jahangangange Barok balatip da'u Nong pen imu yalam yanga Upen slur hake jing ma U ai bor hake jing tenjo Daku ba imro upsa lahaba ngatat bat jentut bat men sim jong ngagas liang ngak men ban yo i umpoliu bager soy na umau siang ngak men ban yo i umpoliu bager soy na umau siang nong pen ibu yalam yanga udap da ching idwer hai haneng hai ying ukwa jonga lagular kajing subjai ondangan kucing bom yapsu ngan herno syari jing syai lembagi arta bom kucu ngan wayam tabat utrai lembagi arta bom kucu ngan wayam tabat utrai Siapa ngan belum dam sekejeng dua ngan pulih niat ketin oblay nang si sekenong kelong ke bapra ke dekat ke baat pausau ber art pausan ikentin ke baong kumne namar ha ke jingkerman la pen im yangi hendrai ke jingkerman ni ke ba yui kamlong ke jingkerman namar ya kata ke ba uno ro yui kumno ukerman pat ya kata hendrai ladang ikerman ya kata ke ba ngim yui te ke ba shisha ngin kemilinti ya kata tong pendam presising duai ko pas ngomneng kene por seban aingu eme ko try kene ka klimat ke jum hasbon ke jungme seban ai ke brom chame ko try ke jinge e ke jungme lord sungi iwe paro ko try kene ka por jur ko try kene ka por ko ban bor me ko try kene ka klimat ai bor ko try ngi iwe paro do ju men sem ko jungme ko try bengin la ban su thu ban champang ko bor tin ke jungme kene ka por bo sakri jungme unsa kran lord sungi iwe kene ka por slek ko try me sem ko jungme sakri jungme kene ka por ba e ko try ke jingkran sakri jungme ko try ke long tak bor ko jungme rap me ko try ngi iwe baro ba kene ke jingkran ban yo kene ka por bengin la ko try ban bu ke jimut ke jimperkhat jungi bengin la pulon kam ke im jungi man singi seban ai ko play ban ai ngu ko try
yaki jing pas bon kejung me sen pat ko try wala sibon kejing pat kejing jar kejing im jungi ko try handai mla pli ko try kalat kelenti beng yo ban script lum bro me ham kene ke benta ko try yarap me ko try ngi we barok ke bangindang yarap lum bro me ko teng kejung me kenika si sebeton yarap me ko try ngi ko khu ko try me ngi bar kenika bor ke bangindang sngap ine ko bor ketin kejung me dal nor kat ko try barok kenika bor kenika si sebeton ru borok kawai kini borok ko try ngi pan putih keteng jong me uji sungi dua kini barok amen hang ni pon ngin yo nak kajing roi kerpang ngin yo kajing roi kerpang na imes f kerpang pa hading kajing roi special song ngin it no hai no kren ban ai ha kena kamit hai pastor kis emle Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am low. Through the storm, through the night, lead me on. Take my hand, gracious Lord, lead me home. When my way grows drear, gracious Lord, linger near. When my light is Keblai piwai para banget ki perlok ki ba don ni por nam taban sya skor ikten jom blai lembah ni jing sekri ha kene ka janmet sabatan ni kwa man ai keblai pi baro piwai ha ka keteng jom Jesus Christ balong sem bat utrai ki trai ka subject ke bangin ni kren ha kene ka por ke bangin ni pule ha kene ka por kadai na ke jingdu jingkerman syak jingkerman ke ba em tung ni dwai kene ka por ko pa jingi bah benang nyuan hajan jame trai hakene ka por hakene janmet na taban syakri me ban aingu ime bat ban pendon burom ya ka kerteng ke ba kodor bat ke ba thiang tam ki chau me nyuan syame kum kinong pop ki bom bidor
ki badap dak jing tngit badak je clear sudah rai try ba bha ki jing khot sng bha jame ka penlong ingi bangin sngo slur banwan hajan ke khat ni isnei leng ba ha ke kerteng ke ba kodor tam ju Jesu u bala yap halor dim phna pad bala sait ru ik pop jongi te knat ba bha kne ko por ket bangi pule kne subject ni duai men dor kat ingi we pi we ni barok ki ba sha score bat kumju inga ban kren to ai ba me men bu ik ten je me do not bat kremiang sentur jonga damap ik pop ki ba bon blen jongi bat pen khia ru de try ki ba pang wisdom te ko blai me sngo ingi ha ka kerteng Jesus Christ ni duai amen nak jing du jing kemen sek jing kemen ke ba im dan sautli jing kuli ke ba ngakwa ban walam hapding jo phi ke ne por ban yarap ingi kumno bangila ban sngo thu ikta ke jing ye sham ha ke be de jing kemen hato pila ju sham ba pidon ha ke kutlat bat phim tip shu chano ba phin lek lanis kumno phin le hato pijudon ka por ba pisngeu ba phim don jingkermen shu hato don ki jingkermen ha kane ko perthei ka ba I du jingkermen nanta hangno ngin yo yak jingkermen man yo ikine ki jubab singin phai shwa yak jing batai halor ka e ki jingkermen ka jing batai yak jingkermen là xem hi na tiền bậc khôi cái dòng blay cái Bible là pulis dang na cái city dòng Paul si cái naurom cái nong bậc pra khát arpusa bậc arpusan namar hak jinkerman là penemingi handrei jinkerman là yakba yoi kamlong jinkerman namar yakta cái ba uno ru uyoi kumno unkerman pat yakata Henry là đang nghi men ya kata ke bang ngim yo I tidak ke baya sya ikmi lanti ya kata te ke jingkermen ke dei ke ai ke jingkermen ke dei kata ke bang ngim pat yo I rai hak jingkermen kata jingkermen ke long ba ikmi lanti da ke jing sus kem ya ke ai ke ba blei la kula bat I ke bor jong ka jing ai ne ju u ke ban sa urlong hadin habangi kerman ngidei ban don ru ik jingat hau bau blei ula ban pani syam ya kata jing khmi lan ti jongi bat ke jing kwa ke jing trang ka dot nut jongi ila ban phai khniat no hebrew ka nong bai khat wei record bai wei lan ni khat ban kong te ke jingai kalong kata jing sngo scam ya kita ki a ya ki bangi kerman te kat kum kan ke khot ngi su thu ba ke jing kerman ke don ru ke jing dei bat ke jing so ke jing long si pararu bat ke jingat ban yo pediang ye te jing kerman ni hab ban don ye ke jingat ni ne ya sprang don artuli ki mat ki ba kongsan bangi ni pule ki ba kdo sek jing kerman ke ban kong ke jingkerman kalong tang hau blai leng bau Jesus Christ ubalong kun jong blai ke ba ke jingkerman ke ba im leng ba da jingai thau Jesus Christ compare la ni dei ke ai la ni dei ki Jew la dei ni dei gentle la da ni dei kasi la ni ki pnar la ni ki wei pat jat reu don ne pa chwai ke ban kong ke jingkerman ka balong tang ho blei lembau Jesus Christ balong blei hi ini phai nak jing thọ ba khoi nak ki tap sam kal nong balai phui khot ar phu sao kong kum ne tu long klain ba tu long slur ka do no jom pi baro ki ba kerman ha utrai ki ba kerman ha utrai ki ba don jing kerman ha utrai kim dei ban don ki jing siap ting namar ba uta ubah ngi sania hau tau bang ngi kerman uta ula ban pendap ye kata jing angnot bar jing khmi lan ti jongi ngadon kawai pe jing kali balai ye jing thọ ba khoi la ai khnam nap da jongi bat ke jing thmu bo bleu ai ke jing thọ ba khoi hangi
ยินพายนักชิที่จงปอลสิกน้องรมกันลองประคัดสารกระขัดอุบสาวนามาเรียกีเอบารอบลทอมันบริมลักเนาะทอขนางบันลงจึงฮิกายยังงี้บัดดากจึงเยชาบัดดากจึงเป็นเงินจงกิตาจึงทอยินดุบยอยากจึงกระแมนละทอขนางอีกจึงทอบะคุยกับบางละทิบกุมกับไบเบิลก็ได้นำตาบันไอจึงกระแมนยังงี้กิบะเอ็มฮักในประเทศกิบะละดุเด็กจึงกระแมนกับประเทศกิบะละดับเด็กจึงสเนลประเทศประดับเด็กจึงเด็กจึงจันยาสุดานั่นจ้ะสกุลปันกับเบนจากบาร์จุงจิกลีฮันเอกลองบาละทอขนังบางินยอบันยทุขานาเฉพังจิงกระแมนกับบางยิดอนฮบเลยหักปะเต็งกับบานสวรรค์กี่คนกี่ซิวกี่จงอีงินพายกิตับสามกันลองบาเฮนโยผู้พรากระขัดบาสาวฮัดูเฮนโยงินอมบุรีอีกีนักกี่คนจงกี่ฮาบากียทุหักปะเต็งบันเรียวกับบานสวรรค์ยากจริงอย่ารออุตรายบัดกับบอจูบัดกิกามพลากิบาอุละเล่นาบาอุลาเป็นสแคมยากจริงพลาหูเจคอบบัดระบุยากหุกุมฮาอิสราเอลกิบาอุลาหุกุมยากิปาจงีบางเงินเป็นทิพยากิฮาลากิคุณบางกตากับปะเต็งบันเรียวกับบันสวรรค์กันยกทิพยากิกิตากิคุณเก่งกิบาดังค่ากิบันมีบัดบันยทุยกีฮักกิคนกิจอมกิปาดบักินีทุปะเต็งลาปะเต็งอยากจะจิกรแมนกับบักิละบันเชมเฮาเบลย์ขนังบักินบูอยากจิกรแมนเฮาเบลย์บัดบักินอมเกล็ดอยากกิกามกิจองอุเบลย์ฮันเรกินสุมารีอยากกิหุกุมกิจองอุแต่ฮันเออุเบลย์ไอกิหุกุมฮากิอิสราเอลกิบลองกิเบรียจงเบลย์ขนังบักินยอบันยทุอยากจะจิกรแมนกับบัดดอนเฮาเบลย์บัดบาฮับกินิฮับกิคนกิตีจกิเซลจกิปัตเตงจกิกิเชมอีกจิงดุจิกรแมนฮักนักประเทศกำหนดไปกินพายชอบเลยบัดกินพายเชกเดินอบเลยกินพายกับหุกุมจงเลยแต่กุมตากันโนกันโนกิจเป็นเรียวกับบอมดอนยกิหุกุมจงเลยกับลองกับรีเลนกิจเป็นเรียวกับบายยับแต่กุมตาหนักตาจิงฟูเลยเราไอ้ขนางยกเตียนอยู่บัดเราไอ้ขนางยกิหุกุมอยู่บัดกิเบรียวจงเลยกินยทุกินยสามให้กิวปัดกิบอมติบยกตานั่นจ้ะตั้งมโนกิบอมดอนจิกรแมนกตาคุยปัดจิงกลีกับสงบตนัดตั้งมโนกิเบรียวกิบอมดอนจิกรแมนตัวนี้พายหากับคิดตับจงโจบกันลองบัดคัดไว้กับขัดบาดเผาฮันเรกิขมัดจงประมาณกินดุนอแต่กิจิงกรแมนจงกีกับลองบานกุดนอกับแมนซิมกิเบรียวกิบอมดอนยอบเลยกิเบรียวกิเบียจากลันทิกบอมันกิมดอนจิงกรแมนกันลองกับบาดพูเนียวนุจบกับขัดบาพรานาบากิจิงกรแมนอุบคลัมเบลย์กันลองอายุเรายกมันต่อยชิบอนรุเรายกมันต่อยรุฮับอุเบลย์ชิมนอเอกจิงเอ็มจงก็เอกจิงมันต่อยจงกิตุกิเบรียวกิบอมเงยยอบเลยก็เอกจิงมันต่อยจงกิตุกิเบรียวกิบเอ็มจิงเอ็มกับบอมันกับเพรอายุกิยอกัดโนกิยออะไรก็จิงเอ็มจกีกำดันหาเอเฮรุแอนก็จิงเอ็มจกีอันจัดบัดอันเป็นจัดนอก็ไว้ปฏิกรรมกับสงบนันวัดอมบูอีกจิงกระแมนฮักสปาบุญเส้นกิจชนียท่านฮักจิงบุญกับสปาจงอีบัดกุมตางีเกล็ดนอบาอุเบลย์อุลงอุบังยีดอนข้ามมันกับคลิปมันต้องมันตางยีพายหดนิ่งกองทิโมธีกันลองบันเร็วเขาบักขันเหนียวตัวก็มีกิตากิบารุสปาฮักนิกกับเปิดไทยบันอมสงบแมงและในบันอมกระแมนฮักจิงบอมติกนากับสปาบัลเลยบันอมดอนจิงกระแมนฮักจิงปะหุฮักจิงดอนโยกับสปากำลังบันเป็นเอ็มอยู่เบรียวหอยนิดดอนกามีกับสปาอะไรกำเดย์ประเดย์บังเงินเกล็ดนอยเบลย์นักดาวบังยีวัดบัดอีเบะอีกสปาอีเชนียทลีกับสปาอีขมิลันตีบักจิงกระแมนจงงีกันดอนฮักสปาบัดบักสปากำลังเป็นเอ็มนี่กำลังมันปลายยิ่งนักจิงจันจาร์บัดนักจิงบุญจัดกำลังบอลลงกุมตาเรียกไบเบิลก็องค์ใช้กระดาษบ่ากจิงเชนียบัดจิงกระแมนจงงีกันเดย์บอลลงเบ็ดตั้งหัวเบลย์อุบะไอกระหายยังงี้เอกบารอเอกบันเป็นดอนกรรมสุภาเอกไอโง่เบลย์สกุบันองอเมนนับตาคนนี้จิง
ai trong blei ni ke tien bkhoi ke basnut na de nan ta nga don skwe per jingkli ke basnut na kum no ki breu ki baldo jingman ki jule ya la ke jong ke jing em ki ju sim no ni ki khat no ya la ke jong ke jing em ke ta ke ding jing sha ni sham bat ni ju i hak lang ba ke jia ki ba kum kita ki jing jia balai bat ke ai ke daw ko penlong ki ban le kum ta nga don lai tu ki mat ki bang an yetu pi namar ba ki don kim don ke jing kermen shu kyo i ba yelak jong ki em ba kala we jo ki ka dap tang dak jing dom bat ke jing bom don jing ti kana bom don jing kermen shu bar namar kim don yu ble la ne yu Jesus Christ ha ke jing em jong ki ka balai namar ba kim pediang yu Jesus u balong utrai jo jing suk ke jing kermen ba jing em nanta bakim syania lani kim IT ki jing em joki syau namar kata daw ki poi seru put ban sim lani ban khat no ki la jing em kanuk sang ila ban syam na Bible ni su ai artli ki jing syam ki ba ni labu jing kan ma ko Bible Judas Iscariot bang ila ban syam na Matthias kelnang ba arpnyo ki khat ba san Judas haden ba ula dino Jesus bat haden ba ula sngo kut lat bayu Jesus la kem bat simla palai jade bakum ta hak jing du jekermen hajaka bun pai sublai hajaka bun pai su Jesus bat kelai bamut harai ula pensya skor ye jikta jong setan nam tak no bun penjat no jade bat kumta ula le ita nata suwe pat usim uban kong joki Israel usim Saul ni syam han kong Samuel kanang balai puet khat basau haning syam ru ba Saul ula poi hadu uput un penyap ilade dak white lam te bun ki breu ki baldu jing kermen ki bla kut lat ki basngo ba omdon lat shu ki sngo ba omdon lati shu dak wei pat bakin la ban yaj lane bakin la ban laj namar ba ki la jengai no blei lane namar ba ki sngo ba ban pai shu blei kam sngo don jing kermen shu ki jing ta jong no ila pcha jong blei klong ban pen jengai ban pen khlat ki breu bakin yo no jisu knang bakin du ik jing pen em ki jong jisu dekum ta ki jupen jot no ila jing em kan ai kalong ek bas ngau si bat pen ngau si yo blai bat ke penja ja burom yo blai nanta ina ya skoi pa hato don ke ek bom don jikermen shu how breu hato don ke ek jing syam ke bang syam hanu pertai ke bang ngim la shu ban yo jikermen la dang don ke jing ai how blai hak jing sha om don kanu kita jing du jing kermen ke bang ni syam om don kanu jing kanu jing janjar kanu jing sosi ke jing kut lat lani kanu ke pop ke basniu ke balale ha ke ba ngim yo shu ik jing kermen ladang iwan shu jisu ladang iwan shu jisu ladang iwan shu blai dak do not basngauret bat habang iwan bat plai pop jingi shu bat habang iwan ya keban wan jirap nu Jisu unle ekta benta un pelaj lut un mapar ikta pobro knang baki breu kin yo pat ikta jingkermen bat ikta jing em ke ba shisha hau kamat ke baar ha bede bat ke jingkermen ke ba ilamingi nak jing du jingkermen sik jingkermen ke ba em kamat ke baar jingkermen ke ba em leng ba dak jinget how Jesus Christ compare ni dei kijat real you nak no kijat real nak no ka long ye leng ba Jesus la ban pen kelai ke jing em jongi nak jing du jing kerman sek jing kerman ka ba em Ephesus nang ba ar ke khat khat we du bat khara na ba kum ta tu kan mau ba meno ma pi ki gentle hakdo ye ki bal khat ki jing ka bom otcher da ka tai ka bal khat ka ba otcher bal thau da kikti hagada ba men kata philalong klam Christ bal penlong kun so em yipi na ka hima Israel bat ki nong wei na kita ki jutang ke jingkular ki bomdon ki jing kermen bat ki ba klam ublei pertai ki gentle ngiru ni de gentle hare habangi pai so blei don ru ka ba ublei un kentat lembau Jesus Christ la penlong ka wei la penlong ki nong siong snong la penlong ki khun em
om đây ki kun so em la ne ki kun ki bom đây su ki kun jong em Nang bao Jesus Christ compare ki jaj bereu you la ki wan su Jesus la ki pai su Jesus yaki la pen long ka wei ka long ying jong Christ ka wei ki jaj bereu ba kerpa ti kum ta hak be de bet kan ki jutang jong blei bat u Abraham ni syam ha ka nong ba khat nhiều jong Genesis ka jing ot share yaki kun srang ka ba theu ba ki long ki ka long kum ka dak ba ki long ki bereu jong blei ki kun jong blei ba em Han rai hu Jesu kana ki jing out share kam don kam shu. Ka jing out share kam don kam shu. Ka jing out share ha ki breu ki bra priang Jesu kam don kam shu. Ki to ki jing yade per ki jing out share per khoi ki la kot no how Christ. Nanta ki we pat ki kinja jing la niam la rukom per khoi ki bala long parsi shu Christ ki la kot lut no ak ding prau Christ. Để nó ta nghĩ qua bật phai này là sẽ phá bật phai bật pule hi này cái khót rom cái lòng bà ar cái khót bà phô san nhưng con có đến cái lòng bà nhiều khót bà khát khăn đài rom khát san cái lòng được khót bà phá được khát ar hang to cái thu bà cái gentle ro là cái là phai su Jesus là cái pliang Jesus Christ on pen long cái kum cái khun em cái jong em cầm nàng nên ta yak jing cái man in shampoo datang how Jesus balong kun jong blai yak jing kermen ngin syam pura tang how Jesus Christ balong kun jong blai to ni pai Hebrew kalong ba hanreu khat ba khat khandai yak bang don kum ka angkor yak man sim banet den ru pat bas kam bat ka balik sut sikata ba hapo ka jingka ni wan su Jesus Christ hak duan ju Christ ni wan hak duan ju Jesus ni wan hak jak ka tang jong ka benang bet lambau Jesus u angkor ju pendon kam berbor haduria jats nam ta bakin ban rap hakban penyat ikaling bat kum ik jats bat kum ju yo angkor la ju pendon kam ru ban te lan ban pet scam nam ta baktu kaling kam ne hak e ke balabu hak jaka balabu tu Jesu long utrai ju jing em jungi u balak ban bat ik jing em jungi u balak ban penyat ik jing em jungi kum balong angkor Rom kan long besan kau iwe hidup san ini pai menca ko ong namar kata balap penkesan ini dah jingat ni don ke jing Yesuk bat blay dah try jingi Jesus Christ one batch keduan jo Christ dah uruk nila yo ik jing ya lamprang dah kata ke jingat sepok kene ke jing ai ha ke bangi ya yeng bat ni sngo kemen ha ke jing kemen ya ke buram ublay nanta bat om tang kum tahi ken Hanrei misgo kemenru hak jing jenjar da tip biang ba ka jing jenjar ka penlong ik jing yasha bat kata jing yasha ik jing shaman sim bat kata jing shaman sim ik jing kerman kine ki lamingi si jing kerman bat kata jing kerman kam ju penrain buk kho ken nabai ik jing ye u blai la the yar no buk hakidot no jingi da umat sim ko ya ubala ai no hangi kalong ke besnut nat ngit sngoba ngin yero iblay ngadai ban yero iblay namta kan jing syak bangi yo nak ten bakoi iblay entani ya chikoi pat ka jikli besnut nat hato phite badon jikremen yi ki bangai chau Jesus Christ wat hadin ka jing yap ning kong Thessaloni kalong basau khat lai bat khat sao harangi mon yi pi ban om tip ko para bangai sepang kita ki bayo thia ba phin om sngau si kum kita ki wei ki bom don jing kerman nama ladang inget ba Jesus Christ ulayap bat ba ulami pat kum taru ye kita ki bala yo thia hu Christ Jesu ublei unalam lebat u ketak long ke ek ba sngau thiang ki ba yo thia kumut ki ba yap hu Christ Jesus Christ un sakli pat un sakseu pat ki hak jingwan ba arsin ki jong Jesu Denmark kata kelong ke jing kermen ba crowd ik to ki badon ye ki jingat bat ki jing shania how Christ na ki jing do jing kermen shak jing kermen ke ba im ning kong Petros kelong ke ba wei khot ke ba lai ke jing ker khu yo blai bat u pa u Jesus Christ ba try jongi u ba kat kum ki jing isen e ke ba crowd u ula pen kha arsin yingi shak jing kermen ke ba im dak jing mi pat u Jesus Christ na ki bayap
cái jing kermen cái bà im cái bà nghi đòn hậu Chris cái lòng bà Giêsu mình ta im wala la penyap yu da cái nong shon wala setan ulah temu ban penyap ban set ko di po jing tap harai simla da ka bor jong blai la penmi pa di Giêsu bat kumta job halor jing yap bat kumta ulong try Ikimat bat kiman sem jong kito ki ba IT ialah kijing em ho Giêsu. Nak jing du jing kerman sek jing kerman ke besuk. Kai kata jing kerman ke besuk. Ya no la khot iki breu ba kumno ki ban yok mat ik tak jing kerman ke besuk ke besuk. Ya jing kerman ke besuk la juk mi lanti da kito ki breu ki ba up ik jing wan pa ju Giêsu. Titas ar khalai ki ba khmi ek tak jing kerman ke besuk bat ik jing mi pau ke buram ju blai ba kra ba Jesus Christ nong pen em jongi hak jing wan pai asen ju Giêsu kata jing kerman jongi bat kata jing khmi lanti jongi kata jing ngai jongi kan sa urlong hak ba ek jing mu ke jong blai ban pen em ki breu on sa pen pau hak kata sngi jong ke jing wan pai ba asen ju Giêsu bat kito ki bala pdiang ju Jesus Christ ki bala ngai tu bat ki bala yai dekat bat u kat bakum ke tien jo kin yok pdiang ya ke pan singat jo jing em ke babam jikot ke jing yap kan pet no ke jing yap ke nomla su ban bat dale le ru em nanta Timothy ke long basau kat ba pra tu ya ke mau yu Jesus Christ u bala pen mi pat na ki baya u ban na usmbai u David kat bakum ke ta ke gospel jong hane ong Paul kan mau yu Jesus Christ Yok bala penmi pa. Ladang isngau bang induk je kerman, ladang isngau bang ubaman wan bu ik jingduk je kerman khmat jongi. Ladang isngau bang isngau kumbam donlat syu chano ban pai su Giêsu ulong nong job. Ubala job ubaman, ubala job setan, ubala job ik bor jong jingyap. Ha u ngila ban siam jing kerman. Jing rwai sngau sun ei kal nong balai khat ba reu ka ba bai ubreu un kerman kerman bat up jar yak jipen em ke jong try kerman wat sha be jing du je kerman kan ta kan penjot pi wat sha dale le ru em kerman how Giêsu bat jipen em ju skoi jing kli ba sotonat ke ai ka ba u ne ka breu ki ba don je kerman how Giêsu ka pelong iki ba kin la ning kong yu anes kal nong balai khot ba sao gong te we baro ba don kan jing kerman how Giêsu upan khoi ya lade kat kumbama ulong ba khoi ni la ban yo khoi la dang ilong ba tnget ki ba pop ki ba pen rem da ka pop ki ba pen skudo je kerman da ka pop ni la ban wan su Giêsu ba Giêsu un le ek ban ta ju ban sai ban pen khoi ya ki pop jungi bat kumta un pen kup ingi rak tak jan kup ka hok jungu bat dei hata ru ba tak jing kerman jungi kan long ka badap biang kumno ki breu ba kerman ho try ki dei ban long Kide banong kumno, kide banong ki bating ne ki ba kaput la ne ki ba slur. Tani pai sam kal nang balai puai khat ba pu sa. Tulong klain ba tulong slur ha do no pi ki ba kerman ho try. Kal nang ba nyo puai pa dek ong ne. Ki khat ba san ba reu. Na ba melong ki jing kerman jonga a try blai. Melong ki jing shania jonga nadu ngadang samla da me la kersan yang nadu ba dangkha. Nadu barang don po jeng mi jonga nadu balakai yanga hadu barang samla bat hadu mentang ramba ke jingkerman jonga ke long hu try te kumta ki breu ki badon ki jingkerman hu try ki de banong ki ba slur compare ke ek bajia compare ke ek bang ye syam ke nek pertai ke jingkerman jongi ke de banong ki ba slur na marba ni don yo try ublei ba em nanta Breu na ring breu besuk. Kia kita. Sam sap breu chispa sap breu kat besan. Suk uta ubak jirap ju u long ublei Jacob ubak jing kerman ju u ka utrai ublei jong u. La dang don u ublei jing em jongi ka jing kerman jongi ka long ka besuk ka kerman. Ni long ki breu besuk. Jeremiah kat nyau kat besuk ba nyau kong kumne. Jeremiah kan nyau kong suk utau breu ba sania utrai bat ubak jing sania ju u kalong utrai
suk ki breu ba shani au trai compare ke ke bajia compare ke bagi syam hnek perthai pop haki por jok jing janjar manu ban lok jing kermen ye ki breu jong blai larang shani au Chris ke jing kermen jongi jual lai kan reu but utrai kerhu na sayan but pen mi yala ke ten na Jerusalem but ki benang but ke kendau ken ki Hari utrai ulong ke Jakari yala ki breu, but ke kut bas kem ye ki kun Israel. Ladang ilong ki Israel bekin zaman sim, ilong sibenta ne ki kun ki teu ki seu jong u Abraham. De kumta ki gentle ki bla priang Jesus Christ, ki long kita ki Israel bekin zaman sim. Kumbalong mangi dak jingat ye kata keba onsa urang. Bang in sa syam bat in sa yo sngo ik tak jing khot ki jong blai bang long khon jong blai suk long blak ku leng ba ke jing pen em jong Chris in yo ik tak hi mak ba u blai lo pen kret na man dang long pathai sam kal nong ba spa kat khandai khot ba khat saw pa dek ong kum ne ka long ka ba su tnat me long ke jakari jonga bat ka sti jonga ngala nga kermen hak tien jame ka jing kermen hak tien ba khoi jong blai ka long ka ba constant dei lamba ka tien jong blai ka Bible ka ba long jing thok ba khoi ba ngila ban syam yu Jesus ba ngila ban step bat ban syam ye ka jing per em jong blai ba ngila ban syam ru jing kermen ka ba em ngin spoil tat ka ba kun hadu ka no jing kermen yu ka dei ban ne slam la ni ka dei ban scam la dang don ki jing dei ba blai but bang don ru jing de ber ten ko ju ka pai bo Hebrew reu kat we gong but ni kwa bo we na pi un pan i ka ju jing minot sa ka jing dap ka jing kermen hadu ka bakut ke long ki bay ne hadu ka bakut bat kam ye tak jing nget jo pi bat kam ye jing kular ka ba Jesu la kular nget scam bo ye tak jing kermen jo pi ba ye tak jing kular jo Chris on sa pandap hak we ka singi ngangat ina sutu yakini jiman toy bo blay ai hak be de bet kini jim kerman ngin pai sakatu ni teli khot Bible lai pu sam lai pulai khot ka ba ar pu ar sam lai pulai khot ar pu ar te ki jing isn ai jome atrai kan long halor jungi kat kumbang ila kerman hame kan long balai khundai khot ba nyu nak sam hi te manta atrai ngan ap ya epat ke jingkerman junga ka hame yano ngadang up kmit lenti pat like no try bolong play yano ngadang kwa ban up kmit lenti like no Jesu balayap nam te pop jang kerman tang hu teng don ki por bang isngo du jingkerman sngo no man sim isngo ba chano bangin pai isngo diaw isu si ton ye pai sam so ar khot ba sam balai palong ke bala peno ko kemen sim jonga bat ba papen ki apo jonga to kermen pa oblei na bangan sayro yu u pat nak jeng ki namar ki jeng kia ke kmat yu teng apa ki wan kini jeng so si ngisgo no men sim ngisgo kwa ban riat sam ki bat ne kum tai re oblei ong balai clear de balai ba pis ngusi kumne haba oblei long jeng kermen ki jong ni balai ngin susi balai ngin suno mensim itep oblei don ke jing tumu ye we pu breu u bala bu ne perthai bala pan kha ne perthai oblei don ke jing tumu nam ta jong yi we pi we Jeremiah ap khandai kal nong khot khat we nga tep ik jimot ki bang per khat spang jo pi ong utrai ki jimot jo jing suken te om ki jong ki jing sneu ban ai jing kermen ye pi hak por ka kut je pi habang ye kendu jing habang ye snokut lat habang ye don hapleng jing pang jing stom hapleng jing du jing kermen u blei long jing kermen utmu ye ka ba bhatam nam ta jong nata ban pat kut ye kene khobor ni pai hak ka chiti jo pol ki no rom ka nong ba khat san khot ba khalai te blei u jong ka ta jing kermen tu un pendap ye pi dak jing men bat dak jing suk bat baro ha ka ba baro ha ki banget knang ba pinyo nang roi kar hai ha ka tak jing men dak bol u men sim ba khut
kan ma bo Jesu anda shwa bu unlet no habneng u ong kisran u pe sneng ram ino kun swet yipi ngatip ba phim la lai ik jing ku slai per thei phim la lai ik jing su si bat kine kitai hari Jesu angan i no ipi kum tu klem da pha yeno ban yarap bat ban pentengen ipi kata kalong bu Jesu angan pha yu no pentengen balong man sim ko te kum ta ni dap ke jingkerman ni syam ke jingkerman ke badap biang tang hau blei leng bau Jesu Christ te kum ta pedap ye ke jing suk ke jong pi da ke jing kular ke jong tau im jok jing suk balong Jesus Christ but on da haba unwan hak o benang hak sen bar de hanta ngis ong de te us im janga de te blei janga bang ala jukmi lanti la slam la bun snam mentau lawan bat kum ta in yok ye kata jing angnot bai ye kata jing kme lanti jungi sepang kata jingkerman ke basuk bat kata long ba ini syam ye lau jong sem ini syam bat lau jong unam pen em ini syam bat lau jong oblai menta ni la yo i lau jong oblai te to blen ker khu ni lengba kne kubor ke bang syam ha kne kubor ke bang puleh kne kubor ke bang yok ban ya don betalang bat ngeu nak den oblai te kumta wala Apring jingker jingkerman ni la ban syam pat ik jingkerman ke ba im lembau Jesus Christ ta ke bangai chau tangin pinwai no ka jing yeslok jongi ka jing syakri jongi ha ka met ban ngai khublei ro lemta khubor ke bang li sngo lembai pastor ba hadin ban mentah ngin yo ka jing roi pinwai ka jing roi ka ba shispa khasan na ka ba thamai ba shispa handreu na ka ba rim Shispa khatsan nak batmai ba shispa ndreu nak barim ka ba ngi don jingkerman Ni don jingkerman barhem hadonut jingkerman ya jingwanu trai Ni don ka jingen ba Kristu ai nghe nhà ca kular trong utrai ingat kapor kalajan jat benriu na ngai na jan kini yang risa barwai hallelujah Kristu trai yidon jingkerman barhem hadonut jingkerman ya jingwan utrai say sin ngidon jingkerman barhem hadonut jingkerman ya jingwan utrai ngidon ka jingeng pa u Kristu ai nghe nhà kular trong utrai ingat kapor kalajan jat benriu na ngai na jan kini yang risa barwai hallelujah Kristu trai ngidon jingkerman barem hadonut jingkerman ya jingwan utrai tung ngin pendam klik kat bangi doai oblei bukpa jing ba benang oblei ba im na bom jukut syabom jukut oblei ubatip ia ke bakut na duk basdang oblei ublah tau ingi ki breu hak dor berjing srem ke jaumehi pat ublah persat romansim bat bala ai bentaru bangin yo ia ke ban yesun syar lang bat ni handai try na mar ki jing hap no hak kapop kumta ila du no ban long kinong ye yo benta bat sen syar handai ki jing kermen ka don try ba han na mar ki jing wan ki jom Jesu ubala kendo ila ki jing em nam ta ban pen em ingi na kapop bat pelaj ingi na ki jing du jing kermen ban pelaj ingi na ki jing perem de kapop bat sweta jing yap cho u halor ding pna ko try ba pha ka pentik na ba yak jipen em jong ila pendep bat ke jing me pat jong me Jesu nak jing tap
Kalau kita kemen rubah lah dengan syariat ban IT hamil jisu yang i on pen Bat kum jo kum ba menta me don hak jeng kentang berang ban sim ye ki kes ki jong ye ki pop ki jong ye ki jeng ujar barok. Te kum ta try ba pha ni bang wan sim ye bat ni ply ki pop jong ye bet sim me blay. Sekat jong ki jeng isnai jeng me blay. Lembah Jesus Christ. Jisu un sim ye ka benta ban ni sai ki pop jong ye. Bat ban per khoj na pari ki pop ki jong ye barok pha. Ban penbit ini ban yo iktak jingkerman jingi ban mat ban siampat iktak jing em ba bom jikot ke ba lembau Jesus Christ te kumta ai ba man rap iki breu ki ba du ik jingkerman ba kit pai seme rap ik tu ki ba sngo si ba man pentengan iki rap ik tu ki ba dan pri ki cha ta cha khum ki bor jong jingdom sebab pelait lu iki rap lu tribe ya ki ba kendo ya ki jing jenjar ki jing pang lembah jing tak juga ni kelam haduk mentah kisni to ai ba men kner men kot chiki ko try ba pha bat men sumar bat la dalong komon jeme men khia bat pen em iki bat tu men ya da bat tu men kta ru yikari jongi bat kumju ikjat rio bakit phai shame te try krat ba pha khuble sibon na benta tin jikmen ba ai bat khuble sibon yik jing dot kat jeme duk ni por tamap sai sin ki bubun ki pop kilat jing baro pha Boy no jing sakri jong ai bi jing ye ba jing play ban bom jikut sepom jikut ke jing ai badap yang ju Jesus Christ putrai ai kit long lam rakat ini lam pat lang jbe klam pat thai entah du bom jikut amen